MeghalayaPost.news. Karilajong Farmers Produce Organization Ri Bhoi District hanin ka singal panlong da ka program a jinghikai ka bakarpang ye kinoram halor ki kam shna jingshna ki kam thanjan bat kui ki kam shna ki balong ga jingmentoi na ga bata kinoram ya kani ka program la panlong harong halam umshakan Ri Bhoi District par hagani ka singila panlong ru ye ka lon mela ban a jinghikai ye kinoram halor ki lat kilenti kumno bakin yeng halaki jong ki kjan lengba ga jingmentoi bakiyo na ki bang ha ka ba shimram ban pantrei ki kamrap kamryang ne ki kam shna jingshna ba pher haba panlong ye kani program jinghikai la kershan lang da katnat handloom handicraft shillong batru na katnat sericulture na horticulture Ri Bhoi District hagani ka sngila jingkran ru da ki officer ban jinghikai ya kinoram ki bade halor ki kam shnakti ki kam than kti bat ki ki ba jingmentoi nalor ki officer ki balawan ban jinghikai hagani ka sngila don lang ru kong marem maring ka bade ka president Karilajong Farmers Produce Organization baru PS tur kum kinong yalam kani ka seng nongrep Ri Bhoi District MeghalayaPost.news.